Parish Laitkor hakani ka jing rakhe ka singi Blei Pasca ban kynmaw ka jing mi pat jong utrai Jesus Christ na ka jing yap. Pynieng yo mat sa nam sa kynmaw Archishop Dominic Jala bam kwai dwar Blei. Yo ni umat sa kynmaw la Pynieng hasinda jong umat jong Father Silvanus ngi lingdo wakia jong ka jat ben riu hinyo trap start Bible unong penkia unong be exod jong ka jing solution. Yau ni umat la kerkudo Father Paul Olingkot SDB ubalongru provincial jong ka Shillong province. Ya kani ka singi bakraw la sakhi de ki bahayang hasam jong Archbishop kumuba Ahmed Mauri kiling do ki reunion bat ki paj bariu nge jong ka Parish Laitkor. Ya ka jingte yau ni umat la kershan do uba Ahmed Mauri. Ka social cultural organization klapen itanat ya ka jaka ha ka bala Pynieng yau ni umat. Hakani ka singi la penlong ru ya ka singi buram Pasca da ka jing penlong ka jing shat tenrai chokari khasi jantia. Watch Bishop Victor Lingdo lawan banyak shimbenta hakani ka singi hakabaladon lang ru MLA ka nongkrem uba lambor malnyang pat ki para banget jong ka Parish Laitkor.